Ki riewsaiñ pyrthei mynshuwa bad kiba mynta ki ïapher shisha bak le bak kumba ïapher ka bneng bad ka khyndew. Mynshuwa ki riewsaiñ hima ki da dei shisha kiba la kha ïa ki ban long ki nongsynshar lem ïa ki paidbah. Hynrei mynta pat ki dei tang ki politician shu thaw. Ki politician mynta kiba la i thaw mula bad i ngiah hi shoiñ ban peit. Kim don shuh ka rain ka rim, kim don nongrim wat tang shi dana ruh. Hynrei kmang tang ban ïoh shim kabu ïa ka kam shakri paidbah. Hato ka kam shakri paidbah ka long kaba kyntang se mynta? Ka kam shakri paidbah ka la pynhiar dor bad pyntad dor shikatdei eh. Ha ka jaka ban ïoh nam ïoh burom ka pynduh nam pynban ïa ki bad ïa ka ïing ka sem jong ki wat hadien habud ruh. Ka jingmih khubor ba lai ngut ki MLA ka seng Congress ki ryngkoh ne ryngkang kper noh sha kawei pat ka kper kaba ki nang mut kaba itynnad bad kaba suk ba kmen ïa ki. Hynrei kam dei satia kumta kumba jia ha ka kper Eden hyndai. Lada ki pyrkhat pat ba ka dei ka kper Eden ruh, hynrei u bseiñ ne u Soitan uba trim bha un don bieit ban phoi bad pah kumba jia ha ka khana jong u Adam bad ka Im ha ka kper Eden hyndai. Kine ki MLA mynta i kumba ki ïalehkai ludo pynban. Ka jingi shongshit bad i phuh mut phuh mat jong ki ka bym don thylliej ne bym lah batai shuh. Hynrei to tip ba ki ïoh kiew jingkieng kumba ïoh kiew jingkieng ha ka jingïalehkai ludo. Kim tip pat ba hadien pat ki lah pat ban shah nguid bseiñ khamakha ban poi sha trai duh ha ka kyrdan long riew man riew. Lada ki haram shisha ïa ka seng Congress kaba ri bad sumar kum ka kmie jong ki ban pynjop don burom ïa ki, kata kin sa jot bad kordit pat hadien habud. Namar ka phawar ka ong, kordit ïa ki khun kiba haram ïa la ki kmie ki kpa. Ka ktien ka ong ruh ba ki khun tam sneng ki dei ki nongshun ba sniew tam jong u briew. Ka ktien ka la maham lypa ba ka nongkylliang kaba kham sniew ka la ap lypa ban snoh ha piew ka nongkylliang kaba kham sniew bad kham shyrkhei ka wan hadien. Ka kyntien ka ong ba ka nongkylliang ka wan bieit khlem pip lada phi leh ïa kaba bha ne kaba sniew ruh. Ki Khasi hyndai ki ju ong ruh ba ki pynkheiñ jutang ne kiba pynkheiñ ïa ka juban lak. Ka ktien ba ki khlei hok mynshuwa kan sa bishar bad ngat kylla hi ha ka hok ne ka ktien lajong. Lada jia ba kata ka ktien hok ka bishar ïano ïano, ki ong ym don dawai shuh ha pyrthei ban pynkoit ïa ki. Na ka jinglalot kan sa poi sha ka lanot, kan sa poi ka por te ba u barkhie beiñ nyngkong un ïam khatduh. Kumta keiñ kan sa jia ïa kiba na ka jingkmen kiew jingkieng, kan sa poi ka por sa sha ka shah nguid bseiñ syndon jlang sha trai.